ngiong ani kata ka sok padoi ta. Kata ka sok padoi. Te ngiong ka syong kusut kata sok padoi. Na ngai pisa. Te kata ka sok padoi pa kamdai ba syong maroi. Kana artali kami kan. Tengok ang syong hang ni. Ya ada ni kena ang syong. Sa shi phang ayai kum ni. Sa shi phang kan ni ka wei ka khi lah he clear in the kina. มันมีตรงนี้แหกคลิ He clear. Pitep balai ka khi. Balai sa. สเนมทำไมบสุกคำตามที่บุปเพย์อย่างนี้ก็ forefront media กี่ปลอกจังอ่ะที่บรรจบกับปนองบรีกับเลยชิบุนมาฟิดันบังอ่ะกันนี้ก็ได้แค่เอพิโซดกับทำไมนำตาวนิวสเนมอาร์จาร์อาร์พันริวที่บรรจบกับปนองบรีนัดทิปอีพีกุมtu DJ di num day DJ ni itu Aduh, rapper lah manusia. rapper toh Bak hateng ruai ru. Right. Toh. Te banjok ngomong nomor beli ke jingwan wanra IP hang ni apa ke syuru. Kadai haki benta ki babun. Kita ki benta ki di halor P3 apa Science Center kemang aktif banga. Te ngila juilik school lang apa snapments. Te kawai kadai kataru tambah ngikwa ru fi benpej ke benta juga music ru. Hang nu ke music scene gadan. Te hadin ta ke Science Center ke jingwai hadin ke jing im jung pi tinga sedang ke jing im jung pi ti na ap ka she pisa ti patai kendiak gen To te man su introduce biang ila dia te ke kerteng junga dai banjob ku panong bri. Na syong sa menta te hang ni ha umpling. Te menta su umpling ladon pelat kat ba lai pusan snem tam. Umpling ladon hon lai pusan snem tam. Te nadu ba dangret ru long ya don sangut spara shinrang sudah. Te nolor kata doni mei ipa bat ngidon su sa arngut ki para shinrang ki ba sa lambat ngi means ki para try jongai don san tingi don yang additional sa arngut pergi pi bahe do ngabahe do hoy tingia don ki jawan sudah iya ki jawan apa ki jawan ki sipai kan paling ong ki jawan ki sipai nomor ba kalong pertama perbeda bamjaru krui laiwan dangret leite long imairu sepertajam bai ale wan bamjano mod ngila sio mara bai der na to teres bai lakai football mo jelang poisa kamera sejahang tu lalong bai kum piknik bai kan subang mo rom tu so tenat pi nomor ba nadu dangret perlu lang nomor balai bun hayang dai perlok sabarum na don kamthan su hi ma dai nomor beli kaper kalong nomor bengi pai ngabat fi ni keren di bonjom ngiya lingba kitu ki snem ke bengi dan ki bengi khangi ki propo denum dai kitu ki snem propo ka jing im jungi kadang long ka bengim dan gini ki teknologi kata kan ka teknologi mensuati tang kadai tang TV te for entertainment tang Doordarshan tai Doordarshan ngak ma mensuat dang red dalayo syuti naka naki exams su abitang itu DD2 Didi Metro Didi Metro ngi mensuat long ngidon madan jan yeng katu kadai madan football menta te menta pat ka if I'm not mistaken kadai a huge hospital kadai ka hospital ka bahaya bang tu te katu jaka mensuat kadai be madan betu bet bang tu te ki brio shala kai football di por bangi por ne boyo sutiam por winter vacation ni yang tu la sumare abe satu but kaba sontonat kalong dala thai la kai football la kai cricket dala thai la kai cricket la pan herkot kudi hai kot kudi men ni keren hakini ki portrang mereka mau mensua benang ui benang her kot kudi bentam ru ki ayom ba pan her kumba jingken mau jungaru kiri tang artili ayam kawai kadai hajan Independence Day berkawai pada por winter mbun kumba long Independence Day gini short kudi ne short kudi dah kamu jaya klek manjang itu sebenyo me tikut kudi benyo dah kajing mujayu te stonat kali syang baro sudong kasnong rutang balik be gitu ikut kudi mo tendela ada pon pai pat nang tu sa yeng kala lupa bai umau usiam nomor lapet pedang
Kerjun. Sa Sipang lawan be Nadien lawan be Jong Imei. Pensya itu ikti dangrit celang sok jauh buat glycerin sat selang te. Menshua kalong kumni long mi ba nyimtip ba ki long ngidang ya long kena ben ngidang shong ka jing shong shit kadan tang ninang namang ngidang ting dei ngidang ting mo pe dang den imei pa dang long kumta me dang den ki riurang ba ngidang ya salia te kadi kawai kadi ka jingrap ru de halor kata benta te ngamut kali banjob hadin ki snem memela he mela san hapo shatay ni ka school pat miya host na miyu Te kanjing na school te Edmonds mam sha kemana lah shong class 10 don sa brother de Souza ma. Te idai iba shat ya le ban ai ka guidance singi kan. Ba shat ai kata kanjing mut ba lada pipule hoai kalong ka bakongsan. Tambah kadai ban long by holistic approach. Kamdai bakandai by take tang kekot. Kadai ban don ru ka character building, you have to be a leader in every field kan. Ti hang tu mimi banginyo ban kren ru kam hadin habun biang nin sawan ha tu ko benta ba ong me holistic lani kumbaong banwan ra yo breu umdi tabun pulikot tang bun nang itu ka kon undan ka jingshem phang Kendan ka jing undan ka jingshem phang bat ru ka baniarap yu ban long kum utau breu ubala ban dei ke ka babhan ka ta ka imlang salang kata ka dei umamayo na po prade di Souza ti tang ba long hakaliang jung me ken bomenta kaladan kadang dan ni em shu patu kata ka shong ba ya ki khna i bamenta ngapet ba kat ba kidang participate nanai nang sim benta habaro agi benta jong ka jing em te mdei ban karnga kata ngong wat karnga ya ki ki benta jong ka jing em jong phi ban wanra ya ka jing nang roy ha ka jing em kom sports si dan boleh kai badminton le kai badminton don bastonat le kai cycling don bastonat le trekking ya kita bro side by side kreat lang berkakot ndai ban ong ba ni tang ba dong kam krakot nga bon no bro lada le kum tapan kawan ra pat ya ka jingma om menta ndai nam ta ka lawai jong tu khna nomor ba lada phimsim benta haki wai ki benta mo si kum don ki bas ngutenat le sim kum ka marathon utu khna bas tunat banya marathon ka penhikai ya u ba unlong ka mindset mo you'll have a very strong mindset namar ha katu ka benta bunong ba ani ngamla syu ki kejar ki lapang henry gadon katu ka sur hapo jong u ka bunong hapo jong u ne ka bunong em you finish line ngadaban pendam ngapang te ki kejar henry em ndala de cross to finish line mdei tang ba u job ne uram me kata ka race compare henry mars nda pass itu level kala reinforce kaya le man kersan kata kajing ong ka ktien hapo mensim kan ong ladang ala ini ya I am much stronger than I think I am tumut nganang kam ngaklan kajing sutu kalong ba le si utu breu lani katu ka breu in perkhat le si bangi ngim daklan hoi tamban dari bali ada kum kitung kawai pa kawai ka kelan long no pat kum kaya ni ka hoi kum perkhat ru kelalong na umkan ke habit ki ong mo because nowadays what happens is I would say mental toughness is basically mandatory in this present generation teman-teman ong mental toughness mo lani kani ka bor per mdi bor per khan how resilient are you long katno ka jing khlan jokoni ka kam per khat namar bon ka sin por dasham jing e ta khandian ki om ani give up no flight no Henry lada don per ka mental strength lada ka don kanu jing e ru dei nong it's okay I will persist ngan persang mela jungat kum kitu ki jingja ki bom ka mental lani ka kom perkhat no me ka ong ni me ban ting ting ban ong nai le shu tang bamele ha jing ni jong la judan ki por practically galong ba
lada ka kidan ki khet. I'll give you just 2 examples. Kawai kalong bet literal example. Ta. Kemudian ki senam ki ba nga apply ni kam forest ranger. Teo kini ki senam bala dam. In hamare 800 kilometer. Forest Ranger Arsan. Hoi. Te was it in 24 or 25 kum tahe. Tang ba kadan mandatory ba hamare 800 kilometer. Nga dan di pajama. Pau nak pajama ka berben nama. Meli pajama ba? Pajama ka berben ka tu khur dia. Pong sa ka tu ka ka sweatshirt ka berang yong. Tengok nga so jai tu ban la hala dia jen thiang practice kan mare umno ta ka 800 kilometer. I'll be dead for sure. Kelong senam tengah trela tengah lentiu lah. Ula serendar ba juang. Merang perkhat ba kumta. Te udan waktu perlok sunga mau ure de junior engineer udang ayu. Te hamil no teng. Maska hot eat you mil. Te mul phone ba job people pidan sino. Nang yan no pi boss ngate. Kun senrang kemariang lu. Mo. Uwan kendang mu na jentiang ongam lara. No practice, zero practice, nothing. I haven't not long come ngaklam mare I think more than half a year or something like that. Ti kejar bro te dang hap ai mobil am pergi. Mare lah ka mare ang ta. Ngas ngo kumangan poitang ku mas 10 kilometer ngalas ngo ngam la su PM. Te mil pat ngiat ba nga. Ong em dei ben la ba ble kum tam la. Ya suki. Ni pe arta ka pes kan. Jong tu ka bajie. And believe it or not, apo isteng nanti lawan pai bang na do ding pasok mo. Naman isdang na to na mau diang na jan negram stamo. Tidak apo ding pasok wan pai bang don tu up bajrong kan ni nga ong hang ni te kan ni ka hip jonga kam sha su. Dan satu ke sweatshirt ke bukhia nga Israel la kawang serut. Hadian pan dadap nang tu isim yang tu perlok jonga pada kan tu. Te la ya ngam la su. Te ma hakatak boong ngam la su kajia kamno ko ong bet halade ngong bet ngade ban la. Ngadai ban la tang ngade ban la bet. Ngong ma dia dap mat kedia ka kejar ngam salia ngade ban la. Te ma believe it or not tang 1 minute na shwa kapor ki ai sa kontat mo. Te 1 minute na shwa kapor pada long nila ya cross no itu finish line kan. The moral of the story kalong ba ngasutu ba katu keju kesur ke boong ani nganum la. Keju kesur ke boong nganum la. Katu kamdai te kesur ke bowan na ka tenrai jilong jong pi. Katu kadai ka sur jong ka jingting. Katu kadai ka sur jong ka jingting. To ngasutna na. Kadai kum kini bi beli bang onga man kapor. Kani kerensan ka bang ya syong menta manga me dei. Halor kini ki benta ka jing im ba ban ai ban sim yu breu. Mar ni i hakum kini ki por ba menta. Ki bun ki khap ki breu ki le kum no de. Kim pu asu ban imru. Kim pu asu. Ki mat ki jing e ki mat ki jing e namar kum nganang ong. Ni badan haki tu ki por menta ngatharai me mala lai potioneng ngarol adan lai potioneng. Kan ke ibang mat mangi ki jing e. Ha jing im. Tambang ngin ai no ngin IT no ka jing im kum tu kloi te kum mo mentan gadi ka jing ting ka sur jung ka Jing ting. ka tu di banding kong di num nei ka ba ar pat medang den no mentan Kedan sa ka sur jong ka jingpang. Kabong ani sur jong ka jingpang. Kabong ani nga pang kamet ani nga basu he betang ka complain na. Kasur jong ka complain box nyo. But teng ka mangidan na khamat la jong ru wala nang ilong ki ba klain ru ngi complain pat ba ani ba nga pang ta kadang walong briu betelot. Temang im dem sotho ya kata. Kasur jong ka jingting ba kasur jong ka jing complain. Ki ban dalade khang lentino. daladi Swaban persang ru la khang lenti lu along kum kasur jong. ngila ong lupa tme ladi bangim nginum la bangle. Dinum de. Kadi katu bangi ngalayu i katu kom dita ka jingim ngajong me banjob ka jingim jong la jong nga Kenya kani namar na tharai ladang nga Kenya kani yaladi rude kidan ki por ki ba nga kadmau yaladi ki ba ngalali thru ma house nem langa krani kani ru
bahus nem 2020 por bapoi COVID. Mau kadang ketu kepor ba kan mau sa menga udah nui perlok jonga. Ni share lang ni por ma. Ketu kesur juga jingting kami. Namar belai ba ukot enga bentri hakta ke media organization me. Tu ukot enga tu kepor kelak dei tiki cap melawan ke lockdown. Tapi wadan tu lockdown ong enga one more ni tri ti tu nga te ngan mi sabar tengah rung biang siying tu kepor ngingi tieng namar ngile kumno kom semela ihi kasai keti ka Gatagan. Dawan na bar ngila Sakamas. sakamas sakajuti ngi sabar sakakalir ting teng meng isat nyo men mar ngi kwaman rai sipo ying tengah ngadat me tu kejing tieng te kawan kapor bangayo kawan sa depression ro kawan sa depression me ti 2020 te kabang isnai pat kalong ka repercussion ani ka ketien pat kamdir nganam ong ketien nongwei ka boki ong repercussion ani ka ta no pat ya ki basa ying jonga Kada. wi ngim perkhat ikata tengah su ngaso haliang jonga hadi nang tu brede nga ongai ledi kala dei ka por nga ba ngamdi banting siap ting ban mi ngamdi ban siap ting ban mi kadi galat kalenti di ban persang di ban persang Apa piong ni kata deh ngakan mau nomor bangat buan bagi perlok ru. Ba mdei tang nasor sudok nong kendong ru. Ti ngisa dia kenduk kam nak kepor. Ti udan so we perlok jonga basa stage katan wa maulan. Kadi tu katan mau kenrau. Habiat na smith ti kadi katan war ti. Mo kadi katan war. Mdei wa maulan sori maulat. Por bas Islam. Ya kenduk to abit. Cibik. Dan we snam ngam kan mau. It was more than a decade palat chpo sansnen ta. We ka snor kala su shaki be ur nomor ba kadon kan ka landslide. Ti uni perlok jonga wana ka katan. Ha ka por bodon covid nomor ba usmutu ka covid kala ban sim ka jing im jung tu. Tang ba usmutu pa ru balada ummi sabar pat banya nganong kumno. To be out there in the open and risk getting COVID. Wang lada umris pat ya kata aru unyap tangan. Ubah pelila kamu, ulat tang step saustang elak he, let lum yang kita kijur kijab, ulat keleng sorong kasnong ulat terwah pada gitu ki jur. Utiang Henry udon kampat ban Gede tu wi. Udon kampan impat deh. Ti ubret no aku kajing ti mo leh ngasbut tang kajing doai. Tapi ketu gede kowe mi. Long kawan no da kata te. Now obviously penon kami kita ki mas ini kita. Tambah ka moral ka pasok ka mga yo pat nak tu ka no kajing le jung perlok. Kalong hab ya kanu ka bentar ka banong kaman le ban le ba tambah hab don kaman bu precautions ru te. Gede. Ka baca kan jan le kumno. Gede. Deh. Dano pinong pi ntip sano. Kajing ka balasay kan long kumno. Don Gabriel let's say ki klat no habayot ya Don Gabriel let's say shispa singi hadian kan ni shispa 90 years after this we don't know when we're going to go there but it's very important that we look at life with courage in our hearts and just say that whenever the time comes I'm ready because I have courage in my heart. Kamu dah kajing slur mah nginya mat nginya kajing yang dah kajing slur. Gede. Yang dah kajing slur. And kam tam lay umpan ke generation ke bamantan mar ba kedon kita kesur sama kajing ting. Apart from that ru mentang kedon sa sur sama kajing leran. Ngileran palat ngomong. Ani ngan dalek kam tu kibreu kan perkhat kam no ya. Yo ngap persang ini business si barit. Kibreu kan rekiban nga. Henry kata kasur jong ka jing leran biet ru. Katuru kadai ko bakla. Especially yung makajuk mentam ladang apong da kani ka dress. Ini ki perlok nga kinong kumno. Ladang amdan da tu juti ka ibang ki perlok nga kinong kumno. Katu kadai kasur jong ka kasur jong jing leran. Yo ki ben kelai nga. Te katuru ko lang ko bakla kan. Te banlat na kita bro hap don kam ha bandon katu ka bang ong ka jing scam jing mut na ladi te
Dong ngaim na menta jonga bat nam ta jong kibriu ki bangait. Palat dia kata ngamdon kaman im. Day. Palat dia kata kan. Im metang nam ta jong na dia bat nam ta ki bait. The rest are God is there. He'll handhold you and lead you to victory. Teng ni perkat bakum kajing im briu mo. But ngakwa ban keren general ya kan itu topik. Don bon bah ki briu let's say kum ki para samlaru ki ba ya kalenti ka ba ki sngau marway namar ba ki bon bah kum kini ki jing ya khun na ka jing em jong ki mo kum ma tu ki episode si bang apek ngaru dan laki jong ki struggle stem dan roi briu ba ong ba ka jing em jong ka dan betang ka jing sup Day. ngidan lagi jong ki thma mo ngidan lagi jong thma dan ki thma ki bangin ramru Henry, it's not the battle, it's the war. We may lose first battle, second battle Punjab no, third battle Punjab no, fourth battle Punjab no. You are going to lose the war if you quit at the first battle. Tegade benlong baik ke consistent spirit mo ka ba kata ka mensim ka baile ban beteng. Wat ladang adon hamadan ru an yang biang. Nak mau sa tu ka film jonggu Sylvester Stallone, Rocky. Tu ngan keren tisen ngan ayok keren but iwe na pedeng I guess jungi me kan mau best wa shwa Johnny. Halor kan ka I film bengi shape bencame. I Rocky series ki bit. Kan mau tu kentien bau ong. It's not how hard you hit, it's how hard you get hit but still move forward. Get up. You long kum ta kan. Ka jing imu ka long kum Rocky Balboa itu kan. Kadang te kum ka nganong keren kendiat sepang ini ki kena samla jongi mentaru ki ya start okay ngapet mentar kan ki ya start ba ambang ngapet ngatang itu para mendai tang ki samla ru kini ki kena ru badang syong class 6 class 7 ani ka I would say let's say kadai naka information age ke bangidan mentaru mo kanap ha ka clear jongki kanap ha ka clear ti namar ba ki yo access ya ke technology ru deh let's say naka YouTube let's say you know social media and all that andre ka ba kataru pa even though it's good ka ba andre ka jings new par kawan lada ni ailat no ba kan ni ka technology kan sensar ki badat ya deh khamtam le menta ki khna ki bered hak jaka bakin wat mo ya ki ban pen san ya ka jingmot jing perkhat teng pat kaju ke internet ru ladang im check kum ki henmen kum ki rangba ladang im check ti kaju ke internet jaka ban ai da ka ka basyam ka pentian ban da ka bi kalong badan kata jing keren me ka white lam arliang serti me kalong kum ta especially with this ngamdon kam hi ben explain there's so much of explicit content through kadai baong there's so much of explicit content. Lada Instagram gadi kawai malai Instagram ru anu jing bun. Instagram then there's so many explicit sites and all of this day. And komentar le ka perthai dongkam tang recharge pack iwe phone katu ka ju ka bi hiru ki khlong ki khna ki la ban yo access. But lada ka sedang ban wanra par kani ka bi hapo ki jabeng jong ki khna deh ani te kala ban poisha ka jingjia ka ba ka snusi ru kum kitu ki case ki ba recently no ba sha ni kan mau ka den ka tu ka case jong tu ka shati shanongra ho la ngam bakla nga case tik ka wanra ka jing sedang ka dai na kano ka technology ka ba le sila ban pen tho assignment yu khna ka ju ka technology pada menta kala ban sculpt lani ban shna pen wandur ya jabe yang jong khna baun poi hadu ka kerdan ru mesmo lada me khenya ka ta pat la mesmo ban pikum kini ki kiri mo ki ba khang ye ni ka social media ngaso ka ni ka we na pedeng jo ka ri ka dei ka Australia ka ba khang ya ka ni ka social media sko kum kini ki ha bania khang gini ki social media dali ba kum mangi balong hoi kum mo me mentan ngiyo ru haju ko por bane assignment ngiyo ru haju ko por kitu ki we ru ki bomdei bangin pej tu me khen me ladi ka por ban ban no social media mentan kini knaret
But let's say ke Australia ba ke India ka pher na gurukam kat kum ka pher tang na constitution hi. And rai ngam dai u expert jong ka judiciary or something like that law. Kat kum ka opinion jong me ka jingpai jonga katu perlu kan ya persya par katu ka freedom of speech. Namar bala da khulung khna ru dai tu citizen of India no. Teladang ikini no katu pak lalong kumno phin ai tang ikirang ba ikiba. Ikini ki khna pada phim ai. Long kala contradict no kata ka sense. Tingin le no kumno to tir stang dangi filter itu ki site ki balong Pai nganum keren nam ta ka India tam ka jingpai jonga hi kalong am. Saudong don jing internet ba ye hayeng. Kabamut ba habangi ye chieng. Kamut kayeng kala manrit. Henry gedon ke jing keren apa jonga ba jong pi kamdon ka tu ka kenro. Ba mentar am ngai ngasal iba and by song bat kini ki mo ki isparar kini ki bakha ki barang kham kendiak sipang la keren sa sipang asai mobile la ya day ya kai ka makongsan ma kalong mahaba ya don ringkat kadai ka kamram jong ka yang he bangin ya pet iwai there has to be at some level, there has to be like human level of communication dah. Kumentang nyalong kumangia keren lem kum ta pe kumentang la danga ban mengi keren hang ni ngarong pe no mobile ni me pe kan wan ra no da kawai ka jing thot halor kan ni ke you know kum ka khasi society lai it is a very community based kamot ni danting itip kur itip kha itip man the best technique to go against this evil, it's the power of the community. Community, and what is at the heart of the community? Family. Kayeng kasam gariban ong pait khon ngin ya shong lang ngin ya bam lang GIU menta kasing EAU lada ule dia khndiat u khon ani u para balai GIU ya phi ne teng lada u thok la lap no day Jinge apa menta kalong kumno mo menshwa apa philet bahasa nong kendang hadu menta ro phin lap ba kendon be ketu bahasa dong saudong lengwer de pai dai apa ke de pai kadon ke de pai hang tu kiwan ke kemi keladon hang tu la khaja khon won bamja baro ya wan hang tu tang ha ke bamja ru kilai keren iwai ti kamdan ti kum kenu ka jingburi da buri hang tu lalap problem jingi par menta mo katar ka keren ka experience jong ka jing sampang jong hateng kharu eng yong to bamja bela jong ka timing ru uwe un bam ka we ka por we bam ka we ka por we bam ka we por ladang ibon kam le teng ars ngirum me kendo wala nang isong ka jo kiyeng day lada ka GIA pada ka basniu mo desi khamtam leikum kini ki khna bat ki khna samla nomor ba kisah patrong pelat teh ka mo ka jing be jong kan ke air ka ba mo rongpong berthai bagi ong lada num check layak linti bakla so the best way to tackle this I would say technological warfare modern technological warfare is to go back to our roots we will go back to our actual culture and culture jungi kamdai ka tu ka spong kamdai tang ka tu ka jain sam ka jain khor ka jing shat em ka culture hi jungi u khasi kalong bangin tip kur tip kha tip man bar ka wai ru bokong san ba bangin tip bri tu blai ani melak si yaki sembo perkhat ki ba balong kongsan ha nomor beli ba kadai hak itu ki benta bangila sedang duna mangi ka jing tip bri jing tip blai nomor kim su thit chu haki long ying long sem jungi kim su thiet chu tu mo me mentan kidi kitu ki bangin hablek biang shanu ngile la dang ngidan hangni ne ngidan shabaru ngin ra ya ka tu ketenrai jungi hoi ngin ra ma namar pin pej baru dai menta pin pej ha ki ong bon hi bawan pej ka ri jungi ru dai sania gar kilai khamtam bum sthan nong kendong ki ong kisah dong betang ini kentin. Yes, the place is amazing. Tangba beautiful people.
Nomor kat bawah nang tu ki yo be dak jing ie dak jing kenthop dak jing kudup tu kata kan ke culture jung ka culture jung kam dei ka tu ka ba one way brio bana sabar nginum kenthop ya ki hoi ngintip iki boundaries la jong idon ka jakala jong idon kamban protect ya ka hoi henry kamut pade ba ngin ya care ken ro no pa na iwe ta ide bendan ko to kamen sim jong jing kenthop mar ngi ki mo ki bana kan ki jaka originally ka culture jing klong ka culture ba kenthop pang ta kan te ladangi practice ya kata te ban kenthop kamot ba umdai tang ka snong ka thawn re hapo longieng longsam habn kam long kenthop teng teng hayeng le dom hisni arsni tip ka problem mayu don tu khna ne tip ngadon problem mayu hablong par ki bayai sha bakwa man kenthop ngakwa man tip hidon problem mayu ladangi la an solve ka ta karu kamam kanumpoi pat sadu ka case ka ba snowsi so anuk sai pi gadang tu ka story jing tu khana ka baong nadu dang red udon woi khna uba shalik tu sudi met berit adap kami ka ong kam ong ye dal adap dal kham he la kham tu ketiar ka ba kham he dal adap kata ka kami kam ong ye ula kelas u khna ba samla dei runar belas nar ba toilet tu pada kata ka jing tu kalap ka snong bat kirai ban pensitom cur yu hadu ban ong kasnong ko ong em uni ngin habias din pasi te hang ta wang absra khandiat ngakwa ban kren ni mai te ka kami gelek hajan jong ong khon pikwa ban ong ayu lek daj nak skor jong kami daj be telat telat petar kita ki kasnong ka tharu latan ni ta mo tindelatan ong snong shish ka klama kor ka dia kemir menut ban daj na skor ma mete na lor ban la de runa rupa na lor ma menut ban le skani ka priu ka bakum no ong ngap himtip buong kan la jen ba ka kemi ka ong i yang anu dang rid bakani ka de ka babakla nganumpoi ru ni put nganumpoi ru ni put tendela kelas new brio ngini blem brio boleh don ki check measures kada ben one bit na kalong yang longsam kan kayi yang kasam ko don hok nomor bahkan sneng bukan kraw bahkan sneng bukan kraw nomor udai ubangi it ladang yang pinbet anu man pinbet kata kan ke ba menta ka poru kalong ba ni smuthu baklapi ladang ya sneng ki para ladang ya sneng kum ki ki paru lada ki asneng ki ong ani khon ba long kum ni kam ta ki ni abau plat ni gajing abun khatin ni kanang teman nang ya dai ni henry ngem ko ba kanwan ke gajing jia ka ba hadian buat par kapan sosi ke ti banalong kum ni pe mem ladi banlong no hikai do pe me ladi banlong no hikai pe me skoli la ni college haduk menta shisha dong ki melakren na kita ki benta ki belong kongsan ha ya ka jing im gajungi kham tam do ban kentiu ya kani ka jing im kombangi ni ong jaj ban rio te kumno kadi nala rempai te halor kani ba mekren dan poi sa ka benta kadi halor kani ka science center okay mar yo ngaki klet nomor probably mela keren halor ketuka la kham bang em ki bas ngila ampoi biang di sturu nili ngila ampoi biang me sturu tambalong ba ka science center bo medan me te kanusem laden science center men join meno pat snam arhajar khat pra tengah join ru ku mentor hang tu so recently nang sudah news snam so mentau snam dai prasnam mo te kajaka ka batray ngaru long nong kumno ka dei kajaka ka ba long ka school tambak kam dai ru ka school kadi hamara igani ka science center te namta jung phi ki bapai te ngakwa msu pentip shaphiru ba ka Shillong Science Center kadon hapo kan Nehu campus mo
Kadang hapo Nehu campus, pindarung hapo Nehu campus. Kadang petrol pump hang tu mar persya jong katu kadang katu ke Shillong Science Center. Te ke Shillong Science Center la seng house nam arajar nreu. Te kadawan hi ka sarkar kami lingba ka Ministry of Culture. Kidan kani ka even though it's science center, kiba introduce ya kani pa kadai ka Ministry of Culture. Kam dai ka DST. Ngarang am detip ra ngang perkat kadi lihat sini ke science kadai ka Ministry of Culture and kadai under the initiative jong kani ka NCSM, National Council of Science Museums. Ti kum kini ki museums ki khadi ki museums. Ti kum kini ki science museums ki baro keleng ka India ki don. So just fortunate enough but ngarong ayo kata ka kabuk siar bangan tray hang tu kan. Ti kani ka Shillong Science Center pada ngaong kalong ke school handrai kamlong rugum ke school. Kalong ke school nomor ki khna ki syat iwan. Kam dai pa ke school nomor ngimdan de kini ki blackboard. Bangin hikai ki topik science kum ka syllabus ya. Hapo ka Shillong Science Center ngidon kita ki tiar ban pen i ki breu ban ai jing hikai science learning khot ki exhibits ma. So ain kusa ka wairu kum ngidon ga water gallery. Hapo kata water gallery di ka kamera ka bahe te hang tu ki ai jing hikai halor balai ka ka kongsan let's say ngila nem ban pen paj ya ka lani ban split water okay lingba ka tu ko ka exhibit indan electrolysis of water etc te ka pen iru balai ngi don kam ban ken show bhai ka so the entire gallery lani ka kamera kadi babatai be sibyak spang kata ka jingkong san jong ko but other properties dai tingi don sa kawai ka kamera ka bahe hamtak mangi khat ka fun science hang ta fun science padam kade just physics bete kidon hang tu kipen ki magnet ki trai kam kumno ka boarding electricity ki trai kam kumno ka sound ki trai kam kumno but ter mo and kadon kawai ka ni shat khat ngasat man ka por mangalai ai awareness ram gi kena Gawang ni ke Shillong Science Center jungiam kalau ka baca kor bha nomor bakadon kusut masa dong ban penting dong hitep dong wi kusut bla dap sna ya kani ka wi ka umpok liu lan ka well mo pinapet ya kata well am pet yang tu dapat na jrong am i ku bakadon bet ka tliu ka bom kut shoot eh sepo Henry ngong pat ikong jungi padam ada ikuan pen khoi itu isyura tok kadi ka jing jrong jong ka kadi thik kat imit Nomor hapo pin pejam don thlium don ye dapat najrong per imur don thliu. Ngong ani sir kuno kerja kan ni. Ngong badan kesut dasna kan ni. Ani ngati su sir kan mi no na kan. Bon ki kena ki ba. Wa ki shat smut tenat bhai ka tu ka gallery ke juni. Te apart from that ru ngi dan sai kan ke science park ke Bran Shabar. Kini science park ru kilong bai ki exhibits na kita tiar lekai ban pen i kini ki basic science concepts. Idan kum kini ki echo tube we pipe bejrong ba ti kila ban le kum ka telefon kan kren we nang tu ab we nang tu supasia tang tak layos ngo so it works on the concept of echoes the reflection of sound dan don sakawi ko whispering garden mo ti kidan artli kita ki peliang ki bahe ti dan si we iring ti dan bapasia lada supasia tang kendian lada itu iwi perlak jong pi dan semodal saka diang jong ade iwi perlak jong itu kena dan saka diang darang supasi otang kumni hendak ru itu iwi la yosno ti hakanu kurukam katrekam kataru kin hab ya wadhi kadan katukan nim plate perkan ke baki tho hang tu so kibon ha kum gitaru kadan sawe ru ka exhibit ke ba ngisat ju ya tu iki kena man bakiwan ngiong ani kata ka sok padoi tu itu sok padoi te ngiong baka syong kusut kita sok padoi kena ong ngai pisar oh ti kata ke sok padoi pak kamdai ba syong maroi kadon arteli kumni kan tengok ong syong hang ni ya adon wi kena ba syong sa shi phang la yai kumni sa shi phang kan ni ka wei ka khi la ka khi te khi la he khli in ta ki kena ni man mit tu me he khli ong pitep balai ka khi ong balai sar ki ong ta ong pat bakadon kata ka kena tambah kamdan su ni perthai ka kerteng ka lili ni
Te kelas syong hang tu. Ai teng. Te makim te palar pipet sejrong am kidan kini ki parallel bars, no? Parallel steel bars. So it's just a transfer of energy there. Because of the transfer of energy, so basically it gets translated to the other swing. So basically it's basic science only. Tamba students get intrigued by the basic of stuff. Because as adults, no, what we found fascinating, it's the most simplest exhibit, no, which we feel, this is very simple, yeah, you can understand this. But for the kids, it is magical. Like, kalong kumta. So, apart from the science park bang Ongru, we also have kanika innovation hub. Kanika innovation hub pada am. Kanika jaka nam ta ki khna ki pasat so tanat bab nang Lucia. Lot ya speaker, lot ya gini, lot kita apa kamera don you. Halor katung akwa ban batai bah company na mario gidan ki khna ki bakwa ban one science center. Kidan ke jimut jim perkhat mo. Let's say kim tip kalat kelenti. Te la nam la ban hapo innovation hub. La bah. Ni katu innovation hub bro la seng ya karu halor kata kajo kanong rim. Baki khna kin wan kin Lucia ki tiar bat kin shna jing shna ka kerpang. An so anuksa. Te just recently last year te nias don ni khna ishna iwe model. Itai model long alarm system. Using just basic battery, a buzzer, or battery to bell na to berit buzzer. But copper wire. Ule no usna kata kajingkang. Te kajingkang ka yang gumni la de man rai tu model apa to. Te kajingkang galong gumni. Yang sir mentah porti bubon nang tu mo ngasudan kani ka idea. Bangan sna ya ka alarm system tang la perkhat mentah la shongdor kilak mo. Penita model. Pendai tang bateri buzzer. Kajingkang ka plate tok kalapa. Tit. Kumta yashna. Mo te ki sagiwegi jingsnaru kumna Arunachal, I'll take one example. So there was this one bright young chap. Okay, what he did was usna kita goggle for the blind. Goggle. They usna ta it's goggles for the blind. Kabumot ushime normal sunglasses. They ushime normal sunglasses. Bo pada gitu ultrasonic sensors ta. Okay, bo be ultrasonic sensor nang ni. Surum kai khmat. Bo ultrasonic sensor. Te attach pas ko ke circuit but don lang ber battery. Te kani ke konsep kalong uyo idea uyo idea por baka back ke kali mentah kita nam reverse sensor parking. Kat nang jam katu sur kanang sawa jam tit. Te utur penongkam utur konsep. Bo pada hayir keman. Itu muat lah tu buat dulu dia. Uya kuntu dalam semua dah janting ko kan roy pak tit. Itu mau dari teman ni bermalap kenar long pi banyak sini usu mi pan nak le. Dating ko. Kamu kelinga sarkar kai funding kalong gupne mo the right procedure kalong lada phila non Shillong Science Center. Kadang ke form ko pin hub fill. Le kan ki bakwa ban join ke innovation hub. Ban ngimbo criteria lada village school ni village school phi samla ni rangba no criteria phila ban hang tu register bangi there's some nominal fee berit ma itai fee mo tidak ada nang tu phila la ban long member bangi but ya ki tiar ki ba phi don kam ban phi smodor phi kwa ban snai kunja innovation ke ba pair mo hang tu pada pin insa guide hi mangi kidan ki mo ki apprentice jong ni dan menta tikin sa guide maki but impact ru ikatu financial implication kan yo ja baka financial implication don ki bapan ki phau lak ten kumtam long tingin nyepet swa iki prototype phase kan okay in shna so small model then after that we can progress further so it's a long process nim kwa ban chu marsin sedang shna you'll get a finished product no it's not going to be like that and it never works like that also to kanuguchi ka play gani ka science center namar ba ki dan ki bakwa ban wan science center ngasu thu ka jingai mo station po nehu ki bapli ki ong ya kata dan bok bari bayo kum kawai shani shajan namar ba ki bun ki khna ki bale se ki bakwa ban ngin ki basutra science tamba ki la jingai pala station nehu
ti kim yok benwan kan uji ke play ke tente science center. Apart from official holidays kebala ai na sarkar jong ka Meghalaya mo te ngi shipau shiteng hado menta portalang sau shiteng la khang mon sedang ban play yang na do shipau shiteng hado san baje na do February onwards kan for winters te shipau portalang shipau shiteng hado san sau shiteng Kadang tu bang ki khot kamau tu baki yung kumno ke tu kamau ba planetarium deh planetarium planetarium kabam pirung ke di kamera bodum piok ban pe ini ki met beneng deh met beneng kadang deh te ka hoi te ka tu ka innovation hub kadan ha ka ground floor ma ha ka mala ka badan semadan ti kadan par sa penja lenti ban ki sha jorong ka building te kani ka planetarium pada kalong kum ka cinema hall ka cinema hall pada lar pipai ka screen kadan syahmat ka jongi kadan syasat ka cinema hall ka badan ka project misalnya ka project sini kam dale itu sino ta ka screen dai rapi dai sha jorong ai bang mo ka Jakarta ka bas namar ba ki wan ki khna ang to ki asyong ngomong ke Suki bar ke Suki ru gulang ko ki Maruti te ba pitep da incline ba ampai pisip jarang te ke projector kadan pedeng jong ke kamera mo te it's a spherical dome ngam nong semi spherical dome te ke projector ka project ek ka film men ayu sakasat dan ke film ba kadai halor ki met beneng ke badan po ka solar system ka bakan thup ki singi itu ki met beneng ki planets ke mangi khat mo Mercury Venus Earth Mars Jupiter ter tikanya in detail tiningkong per baki syong ki khna ang to si sedang ka film wood ka igumba ka tu ka ju ka madan am kami sabar kan ka pertai te long ba zoom sabar kan tiki khna i ani ngasmo kendet sar lasmo ani ngakin clear ki Tin dal apoy sabar pada kan yalam ya pis ka sngi po ka sngi kalong kumno ka sngi kami ka tu ka jing shit mo kumno ka sngi kami ka jing shit ka penrhem ya ka mo ya ka ngono no ya ka perthai ka jongi ha bal kum ta ter udan yu ha Jupiter udan yu ha ta Neptune ha bal kum ta ter ka te ka batai lut sapang kita kimat benang ki per Atrai kumniu di kena ti ulanang phamem. Ani ibha de. Anda ibha kum to te mod. Ti kini ki kena ibha khamret te ngatrai kim padadan than kata ka jing smuthu nomor bale se kim 40 ka curriculum jongki. Dari namanta jongki tu ki kena pat ki bla pulih sang ka solar system. Te you know it really helps them. It really helps them. Kanu baji pade ka play kani ka cinema hall. Kani play bat si license singi kan buji tigadan ka si khatway dan teng ka change timing su dan teng khatway dan si baje ban ar baje siwe por buy ticket por barung su siu betang tu minimal fee kato yak bam taru nomor and another thing ru ka digital planetarium come down tang ni han Nehu campus menta ka digital planetarium jungi ta ngila dan sakawai ke digital planetarium ru ke badan senisa Tura. Tura ru deba dang sudah play perdahi honorable chief minister jungi Mr. Conrad K. Sangma. You know it's there in just outside close to Nehu ni kat the campus. It's a brand new digital planetarium. So kamu ada arteli apa Meghalaya? Arteli mentah Meghalaya. It's a good you know biang ba ka campus ang tur kan ti bonjok ni kawi bangalalap nga to kadan kani ka science center mo ba fi ki khna jungi dei hakini ki snem ngai ka jingduna ki bashim science lamar ki bun ngam dei bangakren giniak thau la ni benya kanu ka stream lada ga dei ka arts ne ka commerce tang bangapit kamtam duk ka science ka jingduna jong ki khna ki bashim science balai kata te nakaliang jonga personally ngan sukran ngan su ai tang ko ga daw ngan pet na ladiru
po menshwa po dang led school ru let's say nga sutuna sa samar baru kam hikay ngi ka pher mo khamtam le kum jong brother D'Souza bam ko do aru blai te karukom hikay jong ka pen ba ka science kam dei ka static subject ka ba phi supai bi tang ka it's actually very practical da te da ju ka philosophy menta porbangi one ka Shillong Science Center ru ngan keren so halor ka Shillong Science Center and then I'll get to the problem ka bang i te kan ka Shillong Science Center menta ru ki dan ki program oper ni belong ka pulse program ni dan ka bang I kerteng ka promoting understanding learning and science education mo karong gay karteng yu ka pulse PULSE ka jimut jung tu kamud ka promoting understanding and learning in science education mengikwa ban kintu ya ka jingnang jing start halor ka start science naman ta ki khna tikani normally la honi usnam bladam ti kari initiative jungi IS jungi IFS jungi is gunen ka basically that program kalong kumno ka sedang namar bangi yoi baki kena na thanong kanong lilay ki bapli ki underprivileged schools ru ki dan kim yo access ya ka state of the art exhibits or something like that. I wouldn't call ours state of the art. They're a bit nadu 2006. We are still under upgradation. Ngidang upgrade man ta mo. Angan sa itu ki upgradation si beru. Te hang tu ngidang ikatu pulse program. Kiwan ki khna ni sponsor mangi itu ki kena school life homework si batch. Te kindawan hang tu ka by boss ru pensiyo mangi. Ka by bam ru ni pensiyo mangi. For one entire day nadu posting hadu lai siteng. Kata program kolong kumno ngipen hands-on activities halor ka physics halor let's say what is air pressure ngipen one simple experiment ru kalong ba hatu ka air ka nikle air lani the air around this this room can it crush a bottle bon ki khna ki ong em ngipen pada kan nakabangi tap nak po te dupai berit na po dan apan kala mi ke tu tubular ulong crush tingi batai pada kita concepts of air pressure ni batai halor JCB uturekam gumno lingba gitu ki ki syringe and the pipe tu ngi tap dak katerekam gumno ki hydraulic machines so chemistry ru gumno insna invisible ink kumta dan peni sna volcano gumno using these different chemicals kan tiba shimti menta menshwang ya shimti mangi menta pedang don gini ki apprentice very talented young young adults I would say and they teach the kids with so much of passion then after that ngilami ki the entire sections of the different parts of Shillong Science Center they ki khna hadu menta te kilaya bon ki school massive turnout last year mo ya kata and the response kolong ba kito ki khna kiba one shaka pulse program jungi what lada kade just 0.1% of the entire syllabus today ki ai ka feedback kinong ki ong ani na do bawan sa Shillong Science Center namar ba kilay ka science ka di kay kilay ka science ka pantray kam kumno hang tu nong kay ki ong ba tu khna mantaw las yale ban kili ba ka science doni wi khna ri ba ong porba ong ani sir ngaman swate nga kham perkhat ong sim science menta te la poi sini nga ko sim science yong ta see ours is commission jungi kalong na Shillong Science Center kalong ba P1 shiba P1 ka no andre commission jungi kalong ba nginum penikai science phi henrei ngi shukwa ban shukan tha I kuriding ba penlong ita ikna ibadan jingmut the interest to learn to find out to question these things kan ban keli we want the kids to basically just be there and basically just start asking questions because the point is you are never going to be an inquisitor lani unong wat lani kanong wat lara phimbu udak jingkeli so ain kusa iki khna asha dong de pasti ka beneng ka suin beneng ka rong ayu mo rong blue sir balai adi kam jukli pisar kata long kum kita ate ki simple activities ki badan
Then after that, but with the Pulse program, I'll just continue. After showing them this hands-on activities, prepare. Apart from that, ngidan menta sa kanika Internet of Things, especially with the AI technology that's coming up, no? Te ngishat penlong ikini kinja workshops based on Internet of Things. How you can do like how can you control a switch wirelessly? Then 3D printer ngidan mdon kam suam penong kam diki snya kini kita pi kwa ban sna model belong kumno kum balong ko to printer ban print code ngiring dan 3D printer ke bala ban print kum kan ke glass rula ini ai coaching iki kena ha kata karukam ka bomlong syllabus centric lah nothing like that tang ba ka ai ke jingkwa jungi kolong da one ki kena ang tu kila ui ya ka ai ke ba kila ban le nang tu ken ya wat hi kan ya kalenti dong kam ban hap tip kan formula ngan le kata ka approach jungi kan Itu Science on Wheels what? Apart from like na kanika Pulse program ka bangidan mentar ng dipet mentar kanika Science on Wheels namar ba bon kapor ngi shat wanra ki khna sa center dai ti kanik Science on Wheels pat kan lai ra ka Science Center sha ki school ti ngandon bet mga but latang amlat mga kidon gitu ki apprentice Hakan ukur kompan. Ngira ki science kits ngidon ki portable science kits. Ha ka man swangi like beda nya ba itu alto kita. Nya ada kali. Ngatap ba kita orang tu kat sabalet tip top ben. Nomor nasi osko nomor kidon kita ki mobile libraries mi. Dia mentapat kalami ke Science on Wheels mi mayalam long. How news na meladap le dia menong Science on Alto haba Science on Alto ambiang kabiang metap ni tap ba ka tu ngina don ki create say kum to ki tiar small miniature models kum ki telescope kum models of the DNA like quite a number of items we have there dan nang tu ngilaj ba ki snang gi prepare Dia ngila ada contact lupa ki local authorities in charge. Dan ngila par si snong ki remote places baik kan. Dia ada mentang ngila ada artillery block. Tang mga kawai ka debit kita kita mau kan row next was recently ke bangidang da Pradesh amlaram. Adi West Gentiles. Dia ngila wan baik tu kan. Dia just recently yo upgraded ngila yo ada upgraded vehicle na office. Dia hakani ka February pat will have a massive intervention ke Banwan na National Science Center mo ke badan ha Guwahati kata te intervention na ka pada kalong lingba ka jing communication jungi te ki ong ba kin sapa da ka boss kata ka boss pada ka bahe ba long i kalirit jungin le mla ban nujor ka bahe hang tu pada Katu bos ke bahaya pindarung kindan kini portable science kits ki babon mahang tu mo ti kena ken rung hapo kin ui kan gitu kitiar le science for example how does an engine look like hapo kani ke part of the engine is called what kidan lagi jong models tu then they'll have these miniature models of I would say like Chandrayaan that Chandrayaan mission going on gitu rovers and all that. Then quite a number of models and this bus pada will be coming to Meghalaya on February. Most probably we're trying to get things sorted out by second week at Sedang ki school. They kan sadan sini si benai. Kandan sini si benai mut man kasni kan le sha ki school ki repair. Ni kwa hi ban target ki school ki bale se underprivileged kwa no. Ngakwa ba men batai company halor kita nomor ba ki school ayu ka science center ka mut ban yo ban besuk bah kumi kini ki program baik ka Shillong Science Center hi kunu school ki bakwa panwan ni shabai ngimdan ba ong pim kani school ka mlong ngimdan bo criteria ndai kawai par kar kajing mo ngiru school ya ngin hablong inclusive so we want to uplift and be inclusive so kamdai bandan inequality ma kadai nomor ba kidan ki school ki bajengai menta to kini ki school ki bahajan kebiang mo
ki school pat ki balik asi ki badan ki thai nong kondong ni Hmm. ki ba ni don kam tam lu ka kim don ka laboratory tang ka jaka ban le lab du dan Amdan. Kata tu. Tinggi kami perkhat lang itu kumno ba kita ki kena lang turu le si kita ki ba start. Dan Kadai. kim pat yo i kita ki ba ni shening yo i. Kadai. Ka jingwan ram kung kita ki bus kani ka program memele kum kani ka science on wheels ka ba. And kawairu kalau community ba ngiman ka por bang iperkhat ka science dai. Ngila perkhat ba laboratories, equipment, apparatus, order ki langsung dur ki lak handrai. Hai. Ban hikai patang basic science, hadu ka level class 10 I would say. Basic. Obviously there will be specialized experiments requiring specialized equipment. But for the most basic stuff kelat lalaan penongkam, balun lalaan penongkam, mombeti lalaan penongkam. But kum tak terter dia, simple kum i ksai. Kumno for example, kumno ban demonstrate you kena bas kani ka sound travels through medium, dan through solids. Shimai tang itu ngi adik syah semua itu plus paper cup. So thlina tu bodu ksai keren. Kumno umi nak leer na one pass limba ksai tang tu kena layo plan kalau kum tamo. Ti kumno ngi kwa ban pen I paru isapang kani ka low pressure high pressure semua dong. Tang nak kani ka klat rong na benda. Le kumno bu ha kani ka piris bu di mombeti thang. Pendap hendian IC rong blue top di lir bro ya don lir hiang dai bom don lir hiang ta try pemia saja Ni te kalau syasi ta syu keren kai mo te dadap nang tu pada phithang bu si sen tam kalip kading sapet ke jiayu ko nak tur filasu tu ka ka kiu na ka hiar nang tu pila de man sung thu kan to ka high pressure ka dan low pressure ka dan tangkum taru simple equipments tiba lam pendon kam for example centrifugal force mo te ladangi nya step bai ka kali por bakun sa ku dah kejuk ke sini sabret na ana mar buni unta beli Fast and Furious mo sabret nomor kaya le ban me away from the center sabrat nak kun sa left sabrat sa right dia katuru kumno ban pen I ngila ban susim tang wi upai berit tap do wi kenja telai mo bu do wi mau bakam khia bu pa do wi mau bakam sting na jrong te so at both ends la te wi mau he mau berit hapring tu pipe besuk itu telai hau pipe ta itu mau berit jadi pensyat bud saspang tu mau bahe on kieu la kieu la man kelipat kumno tu mau kieu ke bor ke patrekam nak tu khna las tu kadai ka tu ke centrifugal force yang mo tingila ban kum kini simple experiments ya it's very basic number ke jinge kalong balai ki khna jungi ka Kimdan interest ke science. Kamdai baki bietnya, kamdai baki telot, kamdai kata. Pitep ngan ong IP. Ngia keren khtian yum ta. Khtian nong wai. What is the language? Kay ka man kasi habang ikran hi ngakren yu pir khtian yum ta. Ta khtian la jong. Khtian la jong. To. Nadu mono pisdang man keren ni kani khtian. Lu benang redi. Te semudor kan Lipotam snam. Lipotam snam. Nadu bala nang keren. Hatu kadan kawe kesini bapiklam keren. Kende. Mud ngia nang bah ban yo practice bahaya ke language dai. Ya ke science mo ya khtin khasi semua orang pulih mo. Khtin lajong tak suk kan. Ladang ngila ya ke science pada ngimpenon kam sur khtin khasi. Ngila penon kam na pada khtin nong way ba ani tangka English u bapli sa Thai nong kendong lei ti kimda nang bhate ban keren ka jinge kalong ba kat ban poi su science ngan hap nang suka English kan na poi ka English pada ka ban poi sa science lah berat kendong am su thu ra ka jing batai ka de ban long bayam lar pipet ba kum kini ki neighboring states kan sushim kum ka Assam ki start science ba believe tip unong hikai ho for example thot ka freng da ndre unong hikai por batai
tor berketin asamis. Hikai berketin asamis. Sa UP ban batai ka page YouTube video sementara. Sa UP, sa Bihar. Mo kiba pendurut ya keketin ba penhikai kasahan sam. Kim keren kareng. Hikran keketin na jong. So, haka tu jing hikai ndal agrab ya ke konsep da batai keketin na jong. Ti utur so nong wei te. Utur khna rong da batai da kasai tangala su thu entah. Ngala su thu entah. Ti kataken kadau. Mendai bangi duna habon kiliang ba kim dan interest kini kena ke interest ki dan ba pen pa kena ki start ba ki kena tama ka wei kalong ba kadon tu ka language bari aku punya ong tu ketin telit ho jinjang kena ketin telit ki dan ne te ban ayu tamban ban express kim na haka example pada pintu dak kasih science la re tambah ke praktikal pa baru kena jungi wari kata belengan ong tangan so IP ke nuksa ngakan mau pernah ngaru dan ke klinik ni Smith mo men so kadon tawi ke kena ke batang ke matrik lu ke jencar non pas nomor ba ka ya kun ke tin parang tapi mo ke kena ke jencar ban pas batang ke matrik pitip jiayu Henry nah nyu benai ke up counter jong i farmasi berit by 6 months kan mau kau ke kena keba matrik ke jencar paman pas ke beli ka persang after 6 months believe me or not gitu ki dawai baro danong tu lala lendat road kita boleh doing by learning or learning by doing mot nginang da ka jing practice da ka jing persang da ka jing terekam man kasing ba isim tu ipet yang tu dawai ai tu dawai yang clear uri dawai you tu cough syrup balong kumno kertang you dawai pa you tu balong kum tam katulak di bendai nam tang ni nong you have to take a specialized course no deh kumno ini kenapa kumno ini kenapa bas struggle ba taman pas ro tik pat mentai la jam kerdan la lendat uri kita ki dawai la atib bro uno dawai ban sima kuno kupor hang ni udan uai uta paracetamol balong kumno dan nomor suatu tang spell room menang ba tik ya nang boleh practice another thing on IP kum sathai no kondong mengini ke jing khain ram ki start ba kena pen I mental mathematics ki ram ki klan ba they learn by doing sathai nang kondong ki sadan ki singio kin hab thi jing thiet am what is that mode of practice pisa plus minus kapisa kan sakata hakli en yokot hang no katu sopo thit tadi ong ai mai san photin ka to phalik thit chi ar photin ka dan sa ano tik deh khulung khna dan calculator dan AI it is the situation that has put them in that place there so kai nu ngi la ban pen ken tiu gi khna jungi ngam ong bagi khna jungi ruba ni ka down kan ta am kadai be ba kim lada ngai kran nga ba phi dai phim sung thu nga sa phang phin angya deh phi kran ngam phi kran ko iktir nga kran ko iktir hang tu la ko song la sui kar nga khli la ya la jong ti ni banjop ham tu mo ong ba nginde poi pat ka benta jong ka tu ka jing i science ne maths ka long menta pan kini ki khna ki ban zdang exam nomor kum kani ka episode ngi kwa ban walam ru ban ong ba ki khna ki ban zdang exam anta gi di ki class 11 class 10 but uni banai ban one class 12 te kidan ki practical exams kidan ru khamtam kini ki class 10 but class 12 ka bakil ka jingim juki kan zdang hangni te career counseling ka science hey la ban kini khna kumno tu yakini ki khna pada menta kiban semua mas ndap pas kelas 10 pi om bagi kwa bene cha science quality science kidan nap deng jungki ki bamenta ki class 10 klet noi ka class 12 class 10 ki ba quality science hakanu kurkom memi yelade bon batai ki pai ko wei te phin hab don so ka interest na dim de ban ong ba ngan late science nam ta ka yeng ka sam nomor ba teng rom ka jia kan ke case ba ni ngan late science mar ba di na yeng kila kwa plat ban don wei late science ho ka kam dei ban don ka nu ka pressure
Tapi sim yang tu kada nak mon nala dia hi terang si saban don nak tu feel. It's a niche. Not everybody will like it. Tama those who like it they love it. Mo. The number one ka song nala dia. Then number two pada ka grind hap don ba. Ka grind mon pin hapti jeliu hadu ba pin sotho sunon. Semua rumah kelas 11 mo. Idon kum ka PCBM kita dah si besim ni computer science and all kata. Tama for these hardcore science subjects, pinhap grind. Mud pinhap pin shitom lade bapin ngam jeliu bapin sotho I concepts. Sotho bhai concepts. Teng pi dong kaman de tuition ru pinhap le. Teng pinhap pet mid bro shi mid ru de si teng 11:30. Tapi kalau isteng demian. Oh, dong kaman grind mod grind. Oh, tristom. Grind means tristom. Balai kalong ba ngan suai nuk sai pi goy. Lada por pi tristom pilas ngotu. Nadu katenrai ke konsep. Ndai bam lendat. Bam lendat mentah la salak let akut. Handai dah ngotu pada ke konsep. But ban ngotu ke konsep am kasin por. Ban ngotu ke konsep am kasin por. Kam dai te ke fast food. It's not like fast food. Patang armenit ya bamagil ada bud pin hapti jeliu pin apa are kamut iu ni ulan habwat jingkeli. Te enda pilayu apa ikini ki concepts. Every concept is important mo. And teng pin du mensia melodi piang boleh ngadong kaman tip lagi ni concepts tambah ngap hendian on batai. Kadang kalau bala da pilas ngutu apa iki concepts kan ai jingmento yepi hadian. Hakanu kurukam. Anshu Aisha ko begun kusa. Kaju kum kaba ka met jungir ka sungtu kum taru anshu Aisha ta kusa. Udan we ubreu sumudor uba nya cycle. Mau sedang menyak cycle umnang. Thor si thor usungtu padel kumno bu kumno ka balance kan hawiak kumno. Ndala nang nya pan ula bu yang ta cycle syakan dong. Sumudor uja na katu kejaka arsnem wan phai biang pendap tang ekle ere katu ke cycle pitharai itu breu ulaklet banyak cycle urang kena tu because his body remembers the concept, the mind remembers the concept. Kumtu remembers the balance. Kan mau kumno ban balance ya kan ni ka kelas 11 kelas 12 ko dikejo hab tresi tom ha ban yo ka concept haba kala rung sedu hithiet jo jabeng kenang ba hadin habut ladap hijam perkhidmat. For example kum kenika exams ke bapin 1 kum competitive exams like kini kita bero pimdan por ban perkhat kala de ben long ba at the tip of your fingertips telar pimpin sitom lupa bakin biang lu gitia rahmat hak tu por bal kuno pada yelet kun ni katma to yakini kena ibashim science mala ai kum kita ki kumongi ki tips lani kendiat ki ben kumno bakin yala banya le kataka ka jingkwa ka jongki ka thong ka jongki to ye klet gitu mo lenyong ka arts and commerce kitu gi ba kwa gitu ye kitu rungi di ban aiman sim hoi ye kitu rungi di ban aiman sim hakliang jongme ke ka medan kum kanu ka kamde ka formula light I know enga lightly ki points lani na kaliang jume kumno mela man krekot lani kumno me krekot hakapor jongme mela man ai kini ki kena pat lada ki wan na kanu general bai nginem ya tho ya kanu ka background nomor ni kwa bagi kena jungi lada ki dan ki badan na science ki kwa bani biang mane ngi lai ta ektu ki badan na arts and commerce kan ki kwa bani arts and commerce ye ki stream sung in pit lang ting lai haki lai benta me pe kumno men krekot lani kat no baji ni hakliang jua te ye katu pada hansu batai tang khandiat he kani ka brukom man krekot ka ban krekot te ka song pe mo hakur kombam song phiru phina don kam ha ban pe sur pisdang man krekot mo namta baro all streams ni and kabaning kong do phinap tip choi ka syllabus tip show ke syllabus what ju ngam klumarang tu
study show ke syllabus dak kum noru por pa phishwa ban kwa ban long serious study page show ke syllabus pin hap tip te ka chapter 1 ka don which are the most important the subtopics. Second pada pin ada page ke syllabus pin hap plan habu ke study plan bah ka tu ke singi ngan khre ka tu ke benta bah ka tu ke por ngan khre ka tu ke benta daladap nang tu phi shim break so it's very important also bapin shim break di umru klam ka umru ka yarap ha paro khrakan. Then after that pada you come back study again and then bon ki ba ka jing baklaru ka long ni bon la ki khrakat dai kim ju shim break la ki shim break baknaru ki shim break la ki shim break baknaru ki jrong lagi break to first day kala biang mah ka rutin and what you collect ru ban at least lada pidon treadmill hayeng pimdan ru shu ya you have to get some walking exercise with it don't come up in ya ru namar drives oxygen into your brain and it's very beneficial tada kidon na padeng jong phiru ki banang banle ki meditation maybe a bit of yoga ru katul kaya raba tamba lada phile kata ru kanau ba kadang dai tang kasingi ke baningkong kasingi ke ba ar kadai kasingi ke ba jincar ba namar ba pasngin kong am you're just being pushed by motivation second day pada lada pimdan motivation kamdan kata jing ai men sim nanti next day kan wan nak jing jaitu lada dan pa jing jaitu na ladi kan ketuk baong mental strength baong dei ka mental strength gre banong nganu mai la ni jing jaitu ya ka wat ladang am kwa bang khre ba simpor tang ma san minute hapor badang so jaitu ham le la ka le ba ai por tang san minute pen you ipan kamet jong phi kala adap ke jabing jong phi kala adap nanta ki por bon ki khna ngapai por ba ki longa pe tangi para la jong rumah pergi dangrit ngaru jo im so sipang asong bejan ha por ngi mobile phone yu tam dan men so por ba kre abejan kamera TV lami skor seni khamadan te long you have to avoid distractions especially with phone na mot por ba phi khrakot mot ka phone khrakot ba bu ba ka phone skandang mat dei khpa jong bu phone tu menta mong men bu ka phone menta pa le si yo ki dan namar ki benta ba ki hap pat ki don kam men pe notes le si la ai ka dan kum ka Google Classroom namar ki dan ki ba pha notes sati Google Classroom kin le am no pan te ka tu long tu khna ne khna kin hap dan hi kita ka jingkir clear ta ka jingkir clear na lade ba ha por ba khrakot delete na so itu whatever social media silence na so namar ngila ban ai techniques dia tamba at the end of the day padahal da kamdan hi par ka jingkir clear na lade dadam iet hi lade kadai te namdan bala ban ya dei par ka jingjob ru kan wan nam ta jong gitu pe mo kamdai ira ka jing start namar ka jing pe jong kito ki bayai ne Islam haka mission kito kin sawan long give a job it's consistency will always beat talent namanong start utang mapim kre tumot tin nong we kyong consistency will always beat talent tumot lalong tu bri ba yai sha kamot bo ya be to kalenti be yai sha try me not ba dari ba so thai ru pideban pen kan ma pa dia balai nga don kam ban le yakani teng la pis ngun chai thaj dan porlok jonga kum tai dan teng am kila khre ba first 2 days third day la sampai got show last time then try to continue again katu kum long kalong ba pi kwa sna jingkeng pi sna khnet top pi in ko thleu ba he abreng continue bang hab recover bang am ya ke bala ada puliru dei kalong ta kan de pina pej bam ngan suai nu ksai phi hoi dei u breu ba what do you call this by day khlan jong ka kat pej bhai ka story jong u Floyd Mayweather diu boxer hoi dei u boxer yela diu uang haba kiwe kila ban trien lai kenta ngan trien riu kenta một ngam kwa ban beat yame ka boxing ring I can outwork you long ta da He must step training. He perfects his concepts. Usngo thu. Undaya lintiru hakli la perkhat da jab kum tu ngan le kum tu.
Tapi ke message men ai ki kena samla mentah kini ki bidang pen ya kre na mentah kini exams. Ke message. Tega masih istikan ong kumbaga ong mana long ki kena ki bachelor. Teng lada PE am ya syllabus ki kumulum. Tambah take one step at a time and also always be consistent. Pin hap long ki bayai sha, pin hap long ki batrai shitom, but numdan la ban kit clear ta ya pi pin hap kit clear hi. Ong ka kamram ka pidong kaman le pin hap le hi pi numdan bala adwai saka exam kana be kania ba ha ka bakut I perlok jong pinum la ban to exam num ta jong pi I mai pa jong pinum la ha ka bakut pin hap ya khun hi pi ti saka wairu teng wat ong ba nga ba bi nga kan ino what kumba kum mer ong ma a positive mindset is very important. A positive mindset. Teng am ani am su tho kan ni kata am pinong wat ong ba ani nga ba bi plat na am ong ba ya kan ni ngan sa su tho mlele wad ikilat wad ikilenti te lada phila su tho pada dai pin yo par katu kajing sau tenat ngladir ade ngala yo ngala su tho kan ni dan ke motivation jong phiru kan sa kiyo kan pamta Tementang kemudian awan syaka ba kebenta ba khadu ma music. Music. Nomor kibun kibalik sikinem tip you memela judan haka diga jingle rap ojong Temen hap ruai kata te menum anum spare anum pelaj haka program ngala kan mau hiba hap rap nor kindup stu ka album you meladan menum sedang men setenat kani. Nomor long Kim Ju Osmo ban ong banjok ba urap. Ong kibru Indonesia kata por arajar kendai pau ngadon we perlok basa sa Guwahati ti keteng Stana Beach dai producer na mantau tu Indian rapper Divine na yo semua pang Divine nam Gali Gang ti hak tu por ti ngabat ungi dan katu we ke grup kebingai kerteng ke foreign flows ni ai por dang kena ting ya jing rai wes funky jing jing rai tap men sim tu lah te udai producer mo te tap lagi usap snaw ini ki R&B beats ki trap beats kum tu te layak bijai tanpa mau udan wes Guwahati ngarung dan Shillong te ni continue tambah ngamla men be than Guwahati no up down atau por plus kali ke por ha ka bang ong kani dei kam sim serious namar pa kadai tang sengot tenat jonga de tang just to let off some steam man shuta are dapat itu pergi ong ki wan sap ki oi su tenat dah ta kam par khat ida toh ladap ong tu tang dan hi tu por bang pen kre segi bebe exam namar ba apply kam namai tu por ong anda yo kam katu pisau pelang tap music video par bersina nomor video editing post production ba pia tip ma ka long ke bam ke ba ani it's not a matter of you can easy money te toh layak tu dan finally kerja sakani ka covid poi covid dan ni ban le sim tang di headphone but app idan app penongkam di tu band lab macam kana band bi nam tai tu kan kadang don phone ru jong me la ban download dongkam tang earphone plug be tu rap effects ni tai borok dong tu ngapan lem no man try yo ka ba ki free beats shall ki beats be should download should rap hi na YouTube tap be itu multi track kerwet nga should upload ka mo Mesti por covid ne be yo por ben yo ten ne yu hi mi sabarum long dei ya ku boleh ketiru long kami nak tu kasap me por covid tidak ada nonton itu hi dia ngap sat mlian batang karwai kan judan betip long ngasu ruai ru surai ka sautenan tu kan tidak ada nonton pada ong yang tu perlok jonga bona Guwahati kan bro this is good like that okay man I'll release more
Dap nang tu layak tu. Then after that pada Jayu nga kendu nopat ya ka team jong jong Eric Lingbao, very popular DJ. He's OG mut. Asto he's one of the legends mo. DJ Nak. Oh, DJ Nak. DJ Nak Duncan Kharmaki. So huge respect to that guy also, and also you Stana kan. Dalam tu penkendu paling nga berway producer. He's a sound engineer. Bedan ni ha Kenton Masar. At that point udah Kenton Masar. There's this beautiful studio. Te kadai ka TM Pros kata ka studio mo. Kendu anta. Yes, na jingruai yang tu. Then at the same time also I got introduced to these really talented trio of boys. Kini ki kertang ila di BAD. BAD. B stands for Benjamin, A stands for Alaric, and D stands for Dipankar. Mo. Ini perlu ngasom day para lajong. Namar kidi keju ke batch betu para kedu nga. Ile keju school. Ngai ile te. Tip top. Tingidan men siya paru nga ni ile studio mulai ro te. Jangan lem to itu ipo dang sedang mo. Te. Ngapat don itu bundle. Ni Focusrite i bundle badan buat condenser microphone. Te ngate hatu por ngapat don kan ka computer workstation padan. Itu para Dipankar udah nak ni ka I think Acer some gaming computer. Rat itu connect itu sedang record jingrai kan. Itu jingrai mensim ru record yang tu dan satu kowe ke track ba kemau waktu ke por kadang waktu kowe ka kadang kowe album kan mau bossing deh ka jingrai mah tu. Shwa ka tu kadang nak kowe ra. Shwa ka tu kadang kani ka jingrai banga ai mo nga reply yuwe rapo budana Mizoram waktu por tambah rap te shadon kum tu rap this is and all no. Nomor bang iya tu por bah Meklayam don te reply don beri pun sa Mizoram ong I'm the best rapper and all. Ngal di ngan ongom no ngal di usu rajing ite tu por. Ngapa nga isat ong kai kerkestit jengim dan bayar dai keburam ngadang ong ta dak jengklut ji ngong chol. Let tho. Compose jingrai. Compose ke. Temen ta le no kom ni ke. Le roi no. Roi no. Nak kowe ng pedeng tu album. Nak kowe? Ha. Okay to dan kowe kini ke jingrai ke bang thau por hagi tu por dan bekelish kelinga. Kidan gi bepet ani menta perlok jongan for front. Finio sko kowe pat ka talent jong banjob. Ti hakapor exams ta naile rai kini. Le hakapor ba film duna ki kam ki jam bila ben but no. Dengan roi tang kendiat deh mo. Te nganum roi ngan su rap mo. To rap. Te kini ka rap kadon ha Spotify ru. Ngas thau kini ka jingroi ru kadai na kadau am malalap kangya tu kiporam. Don be bakli. Ayu banjob boleh ayu menta. Layo brio na kumno na. Tray kam ni om ji mi tu thau. Te kini ka jingroi bang ai kertang Lorni. To. What you Lorni ta. Kitmu ban Lorni sepanggi kam jonga kensa kebum gi sentur kumba ki bam raja klem da tep paka kata ki kren rumah bang apoi khwat yaki kumba kersyut sada kumba khnyat ata kumba nga pon serwa ngatur syakmat kumkong Angela ngapoi bread yaki hapit kum Angelina got levels in this game call me parking muda. Kini berkhot kiri compose me. Yeah. Like everything is original compositions. Right? Te sakawai pan, syaban penkut pat gani ka. Sakawai. Sakawai. Toh. Nakapareng mo. Long namar gi. Pareng. Okay. Sell down is your boy from Shillong. I'm spitting that lyrical fire out like I'm chewing kwai. Words sounding sweet like oranges and soda. Cleaning garbage haters up, it's that Maulinong culture. I'm raining down on your parade, I'm that mouse and ram weather, I said it. We Shillong, we a musical nest. Lyrical flows in my bloodstream, pans and dreams. Maruti 800s, black and yellow, jamming in our streets. Tirat sing is in my blood, bam kwai hadwaro blay.
I got that non-Korean blood in me. I'm ice cold any day. You say I'm all about the fun and games. You know my business. Throw my watch up in the air. Your thumbs up. Don't get delirious. Penetrating defenses, surgical striking opponents. I'm climbing over your fences. Hit like a stepfather senseless. I don't condone with the violence. I'm just condoning the justice. We do not hear that you're a genius. We get only to see the picture. Eh, tay. Ay, kanina tingom tip siya ngan I award ay yung yang ni kapor di. Pe nga kawi bonjob nga I nang ni kalong me madan talent gi babun. Ti sa kawi ru bangi na kani ka interview day kabang iyo ru ban pe kalong umdi tang menang tang ban compose ban roi tang mela ai ru ki sembo ban perkhat ya ki kena samla namar kani ke program ke deiru nam tati ki kena ki jongi ki resort lan ki paya ki ba kin ra ya kani jelas khmat ti sai sin kublai shibun banjob ti naka studio jong Forefront Media sa kublai shibun nak menta kini ki pa ba ki ba pet ya kani ke show jongi man kapor